Bandawa penkelamar dor ya ka reservation polisi. Da ka jingsong kelan mengor, sedang ka JCC RP hajuai. Kat kum ki kubor ha ka arp khandai terik ujemang. Kading jong ka jing dawa, man penkela ni pen thamai no, ya ka Meghalaya State Reservation Policy, MSRP, kabalasan puisnem, kalapur, sasarilum jantia, habak seng hapo kalama jong ka joint coordination Committee on Reservation Policy JCCRP kila dawa badai ban penkelano mardor yaka MSRP ni mat kijing yaki ki bajur nang ni khmat kaseng kabakan thup yaka Jantia Student Movement JSM, Jantia Student Union JSU, East Jantia National Council EJNC ka senjuk wahe snong ri Jantia bat senjuk wahe snong Juai hapo kalama Jantia Coordination Committee for Reservation Policy JCCRP kila sedang ya kajing yaki da ka sit in demonstration ni syong kelan mengor hastan teksi umulong yau musiang Juai ha ka sengin kong menta kata yau ha basi menta ha kajing yelang unong yelam ka kiang nong ba Government College Student Union u Precious Stand ulong ba ka reservation polisi ka jela ka lalong kum kading ka batang ya kalawai jong ki samla pule une unong ilam ka pule puthi hapo ka jela teng teng kawan ha ka bor jingmut jing perkhat jong ki samla ban ong ba ka jinglait pule ya ka kerdan degree kalong tang ban light na ka jing song yeng shu ulaong ba ki kimikik pa haba ki pha pule ya ki khun ka jing thu jong ki kalong ban yo kam yo jam bat ban yo ki khun ya kalawai ka ba phnai henry sengusi ba kumba long menta sengodon kam ban pule namar ka bha thung kam thung jam kalong ka bano siliang nalor kata uni usamla pule ula banjur ru ya ki nyaungut ki MLA jong ka rilum Jantia ba ki dai ban kren AA halor ka bha thung kam thung jam ne ka reservation polisi bat bandawa na ka sorkar ban bisar bnia ya ka ne ka polisi ka bakta sisa ya ki khun samla jong ka ri khasi Jantia kinong kren kan thup na du kinong yelam seng bhalang kinong yelam snong ki riu pajba kilong baha ka jella ka jingyele kat bala ban reviews ni pen thamai man la ki shiphaus nam ya ka reservation polisi kat ba ha Meghalaya pat san phaus nam kan thi ka yai ne yai sa kumju kumta kila kan thoru ya ki MLA khasi khamtam ki nyongut ki MLA rilum Jantia ki bom kran AA ya ka ne kamat ka bakta persya ya ka khiuja jong ki pajba kilong ba ka jing sngap jar jong ki nong mi khmat khasi kila pen pau shai ba kim don jingkit kli kum kinong mi khmat ba lajit bat ban pen khamti haki ban trei na ka banta ka jaj ban riu kinong kran kila pen pauru ba ka jing lengo ba ha ka pore lap election ki pendon kam bakla ya ka kantin jaj ban riu tang ban kringbut henry anda kila job pat isngap jar jar shu ka ba kham thamula ka balong ba ka jing kan thup jong ki ya ka mat reservation polisi ha ka manifesto jong ki kalong tang ka kam pen big briu bat syukor ya ki pajba barok kinong kren ha ka ne ka sngi ki kan thup ya unong yelam barim ke JSU urikut and parian u presiden ka senjuk wahe ri Jantia u army lipon u general secretary ka JSU u tei borlang suchen u presiden ka JSM u lening star rembai bat kiwi ki ba ai ya ka jingkershan ka bapura ya u MLA kanong krem u ba arden milar basayumoj u balami syakmat ban syat ngan na kabanta kalawai jong ki khun samla kublai sibun ngin sai syampat ha kiwe ki kubor